Kumsi benta ban penmi pisa nak benta ka senjuk kiseng long kumi balang Katolik nong po parish benta ka si ka khatwei tarik benai no pra kala pen long ya ka yode lang ka ba sisngi ka blatip kum ka food fest kom jambal sale Hamadan basketball jong Saint Paul High Secondary School ka ba jupen long man la ka sisen sisnem jong ka senjuk nak benta ban la ban pentulun ni kam ba per ka ba kum ka senjuk kilong kumi ka balang ka ba jutre nak benta ka ba ka miat jong ka balang pat jong ka parish borok away haba saki ya ka tiga yo la yo i ya ka jing simenta renti pat snok ti lang jong kilong kumi ki ban ki balang snong ba per ki bahap apo ka nong po parish ki balawan bandi ki jur ki jap ki bajurap hi ki jajing bam bat ki jajing syat tanrai ki blasyat hi bat kum juru ki jan kinam dia mentau sinem nila atau siang yang ban continue ya ketika kami sedang berjalan tiga jingku jengi bangi pelong ya kami kayu pelong ba kuat ba kendon ke jingnya trilang jong kilong kami balang nadu ki balang senong ki sub district di Paris ke ba ki balang senong ki warra ki jingsyat jingtiu jingti hami kapon galik saka balang senong jongki tapi de kijur ki chap de baki balang senong ki senyang kapon ka ke baki di nang tu galik saka distrik nang tapi de kijang ki nepat ki ba ki paralong kumi jongi ki ya wanra kami pede ki kabami na kami pede kalong bakkan fon ka Paris nang bangin la ban peniat kita jam kita day kita musim kita ada di sini kita pesan di sini kan amat jujur akan don ke sini ke sini kami ke sini itu tahu yang dapat lawan ban play ya ketika yo da economic mat nanong pok sonsi UMLE ba Meryl Bon CM bat UMDC ba balaje trani bat lakarku kerdo aswa ban play ya ketika yo da Paris please jong kanong po Paris kani gajing persang gajong ti kanno ka penkemen yang i habang i ya kene kemen siam gajing trilang gajong pi paso banai ko beli kerpang bat kilong kemi ha kene gejuk ka pamenta ki don ka benta ka bakrau na ka benta ban kentiu ya ki imlang ka salang gajong i ha ki level ki ba pher ki bang luji i ha kene gejuk ka pamenta ki de kilong kemi ki ba mi syakmat na ka benta ban te ki imlang ka salang nakapta banwara ajing teli haying hasem nakapta banwara ajing te song habeng ukpa ga kemi bat gikhun nakapta banwara ajing te song hasnong hathau nakapta banwara ajing te song ha imlang ka salang hagi babun gi benta nakapta ban rat deng khong ajing sniu gi babun gi badon kilong kemi gi bi jungi ki dei gi bajuyeng kum kasti nakmat banyada ya ga jaj bandriu banyada ya ga balang banyada yajing sniu ki babun ki bala persang bandrung hagane ki imlang ka salang ka jungi ngimla aban klet ya ka contribution lani ya ga jing no senyang jong gilong kemi hak ki benta ki bapher ki dei gilong kemi ki bayang hakman kum kasti banyada ya jing sniu la ki dei ki jing di pun buat la ki dei ki jing milin ki basniu la ki jing persang jong ki khun samla senrang yi ki kam di drok sebat kum ta ter ni igde gilong kemi gi wan syakmat long bagi sengkentei long bagi senglong kemi balang long bah hasnong hathau ki bayeng banyada naga banta ki kun samla